Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te paralok, ha kane ka por ngan ong wanrah shuh ïa ka jingïakren shaphang ka politics. Namar ka election ka la dep, hynrei ha kane ka por ngan wanrah pat sa kawei ka jingïatai. Kata ka long shaphang kaei kaei kaba ngi ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ngi ju ïakren barabor, ngi ju ïakhana barabor, ngi ju ïatai barabor. Bad kane kaei kaei ka la ka ju phriang ha ba kiba bun tylli ki longïing jong ka Ri Khasi, kata ka jingïakren. Bad kata ka dei shaphang u thlen. Ha kane ka por ngan ym ïathuh khana kumno kane ka jingri thlen lane kata ka ki nongshoh noh, ha kano ka rukom ka wan lyngba bad kano ka rukom ka ïaid lyngba, kata ka khana. Hynrei ha kane ka por nga shu wanrah ïa ka jingïakren kaba ngi kum ki paidbah ngi ïakren haduh kine ki sngi shaphang u thlen. Bad kata la dang ïakren shaphang u thlen, ha kane ka juk kaba la ïaid kata ka juk science bad technology, don kiba ong ba ka dei tang ka jingngeit bieit, don ruh kiba ong ka dei ka jingshisha. Na kata ka daw ha kane ka por nga wanrah ïa kawei ka jingkylli ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Comment ïa ki jingsngew ki jong phi hapoh jong kane ka video. Long free ban comment hapoh jong kane ka video. Bad kata ka jingkylli ka long, hato u thlen u don shisha? Hato ki nongshoh noh ki don shisha? Ai ka jubab ka jong phi. Lada ki don shisha, sngewbha phi lah ban comment ha kano ka rukom ki don shisha, katkum ka experience ka jong phi, katkum ka jingsngewthuh ka jong phi, katkum ka jingtip ka jong phi. Bad lada ka dei tang ka jingngeit bieit, kam don shisha, phi lah ruh ban comment hapoh jong kane ka video. Te paralok, ngin shu ïakren noh khyndiat halor kane ka kam ri thlen lane kata ka kam nongshoh noh. Lehse phi ba bun na pdeng jong phi phi la tip shaphang ka khana kumno kane ka jingri thlen hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ka la wan mih lyngba ki khana ki pateng kiba la ïathuh khana da ki ngi ki kong ki jong phi, lyngba ki khana pateng kaba phi la ïoh pule ruh, lyngba ki kot pule bapher bapher kaba ïathuh khana shaphang u thlen. Hynrei ha kane ka por ngan ym ïathuh khana shuh. Lada phi kwah ba ngan ïathuh khana lyngba kane ka YouTube channel shaphang kumno u thlen u wan poi ha kane ka Ri Khasi ka jong ngi, kumno kata ka jingri thlen ka wan urlong ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi, phi lah ban comment hapoh jong kane ka video. Hynrei ha kane ka por nga shu wanrah ïa ka jingïakren khyndiat shaphang kata ka jingkynnoh nongshoh noh, shaphang ka jingdon jong ki nongshoh noh. Bad katkum ka jingshem ka jong nga sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Ka long kumne, katkum ka jingïathuh khana kaba ki briew ki ju ïakren man ka por, la ka long ha shnong ha thaw, ha ki longïing ki longsem, ha ki lynti ki syngkien, ha ki dukan ja, shaphang u thlen ka long ha kane ka rukom. Kiba bun ki ngeit ba u thlen u don. Bad u don thlen, bad uta u thlen u ju pynshang nongshoh noh ïa kito kiba ri ïa ki. Bad u pynheh spah ruh ïa kito ki ïing kiba ri ïa une u thlen. Lada ki ïoh ban pynïap briew ban ai dih snam ha uta u thlen. Te paralok, ka dujot kata ka jingïathuh khana ba lada kita ki nongshoh noh ki shang, lada u thlen u pynshang nongshoh noh, ki briew ki lah ban poi na kawei ka jaka ha kawei ka jaka tang da ki second. Ki lah ban her, ki lah ban poi. Bad ka ju don ruh ka jingïathuh khana ba lada u thlen u pynshang ïa uta u briew ban shang nongshoh noh, u lah ban rieh tang ha iwei i slading. Tang ha iwei i slading, ha kaba ki briew kiba wad ïa u kin ym lah ban ïaid. Bad ka ju don ruh kata ka jingïathuh kaba ki ong ba u briew uba shang rngiew, uba shang tang da ka rngiew, u lah ban thiah ha ïing ïa lade, hynrei ka rngiew ka lah ban leit pynting briew, ka lah ban leit kem briew, ka lah ban leit shim briew. Kata ka rngiew ka jong uta u briew ka lah ban leit kem briew, bad teng teng u briew u thiah, une u briew uba shisha u thiah ha ïing khop khop, ka rngiew ka jong u bad ka nang leit pynting, ka nang leit pynmai ki briew, ki lah ban lap ki briew kylleng ki jaka ba uta u briew u shang mynshoh noh. Bad ka ju don ruh ka jingïaong ba lada ki briew ki ïoh ban pynïap ïa kata ka rngiew, uta u briew u lah ban ïap wat haba thiah. Uta u briew ba shang mynshoh noh lyngba kata ka rngiew u lah ban ïap pat wat ha jingthiah lane u lah ban ïap hadien shi sngi ar sngi, hadien shi taïew ar taïew. Te paralok, kata ka dei ka jingïathuh khana kaba lehse ka dei ka khana kaba ki briew ki ju ïakren shaphang u nongshoh noh. Na ka liang ka jong nga ruh Nga shu ïathuh khana tang kine kiei kiei kiba nga shu ïohsngew ïa ka jingïakren kaba ki briew ki ïakren shaphang u nongshahnoh. Hynrei ngam da don shibun kiei kiei, hynrei kane ka por nga shu wanrah ïa kane ka video na ka bynta ka jong ngi ban ïoh ïa discuss, ban ïoh ïa kren, ban ïoh ïa phylliew jingmut, ban ïoh ïa pyni ba hato u thlen u don shisha. Hato phi ngeit ba u thlen u don shisha? Lane kane ka dei tang ka jingngeit bieit kaba kum ka jaitbynriew jong ngi ka don. Lah ban comment shapoh jong kane ka video bad lada phi kwah ban don ka experience ne kata ka jingtip shaphang kata ka rukom ri thlen, shaphang ka experience jong phi, shaphang ka jinglap jong u nongshahnoh. Let's say, don na pdeng jong phi kiba lap ba, oh, la shah bat ha u briew, la shah shim, la u la mut ban khñiot ïa phi lane kata ka rukom. Lada phi don kum kita kiei kiei, comment shapoh jong kane ka video. Ngi kloi na ka dei ka channel, ngi kloi ban wan ïakynduh ïa phi, bad ngi kloi ban ïakren, ban ïathuh khana, ban ïa discuss khnang ba kine kiei kiei kin shai, namar kumba long haduh mynta ka shu don tang ar liang. Don kiba ngeit bad don ki bym ngeit. Ngim tip ba ka don shisha lane ngim tip ba kam don shisha ruh. Hynrei ka shu don tang kata ka jingïakren, ka jingïakren nongshahnoh, nongshahnoh. Bad lada ngi lap ban pynïap briew, shu ïap briew kumne kumtai, ba shim briew ki ong, oh, uto u nongshahnoh. Lehse kane ka jingïakren kan rah pat sha ka jingei kaei kaba kham shai, kaba kham pynlap shuh shuh ïa kiei kiei ki khana, ki pakit, kiba ki longshuwa mynshuwa jong ngi naduh mynshuwa ki ngeit bad ki ïathuh khana haduh kine ki sngi. Ngan ym pynjrong ïa kane ka video, hynrei ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Sa shisien biang nga buh ka jingkyrpad ïa phi, wat klet ban comment ïa ka jingsngew jong phi hapoh jong kane ka video. Long free ban comment ïa ka jingsngew jong phi hapoh jong kane ka video. Khnang ba kiei kiei ngin nang wanrah na ka por sha ka por sha kane ka channel. Nga da sngew eh shibun ïa phi ki nongkyrshan jong kane ka channel, kiba ju ai jingkyrshan na ka por sha ka por, kiba ju peit ïa ki video na kane ka por sha ka por, bad kiba ju subscribe na kane ka channel. Bad nga buh ruh ka jingkyrpad, lada phim pat subscribe, sa shisien biang nga buh ka jingkyrpad ïa phi, nga jingkyrpad ruh ïa phi, subscribe ïa kane ka channel, khnang ba ngin nang lah shuh shuh ban wanrah ki video bapher bapher na kane ka channel. Te tad haduh ba ngin ïa ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.